saungot ki volunteer ki bala syakem ha kajing ekon bandawa penyo e kejela papura ki la lej ben ya kendo yo presiden ke HSPDP uba KP Pangniang na kabenta ben kentu yu un kren lem sya sorkar jela baka dai ben itu ya baro ki volunteer ki bala syak set patong na kajing ki bandawa e kejela papura ha kani kajing ya kendo yo presiden ke HSPDP hayeng sa jung ki te ki volunteer ki la phaidien bet pen kan mauru e ke bala jai ki ha ki san photli ki snam ki bala lej no bat kile ya thuru badan na preng jengki ki bala syak set patok adu riu benai badan ru ki ba syak set ar benai bat wada pedeng ki jing syak set patok la ong ba kim shim la rit men sim hendre ki yai dawa ban penyo ke jela bapura nakaliang jong ba KP Pangniang habai kran shikila pathai kubor long ban nakaliang jong ke party HSPDP kala depan pen kre ke jing tho ban pha shu menteri rang ba ke sarkar jela konrad ke sangma nak banta ban itu ikinong ilam jong ke hill state movement bat ban pen kuburam ya baro ki volunteers badru baka sarkar kan ituru yo ma ej hoping stone ling do bam kwai hedwaru blai kum urat ba jong ke jela daga baka sarkar ka de ban ashuti ka sniyap ke jong lani ban ai ka kerteng ke jong haki school lani ki college to hagre ka snem baka jela me klia ka dap san potli ki snem mga kum no ram jong ka HSPDP nga perkhat hadi nia perkhat lam kum ka party te menin ha November ha gajing dap ship sunrise nem ka party sputri November ar fugai kamu lah men license ka party juni ya ke state shua ban rakhe san post nem ha bagi phaidin ya ke jenati jong ka party nimpen san handingi kredi ga jisha baka party ge jongi kalale ya ka kam kabakrao ba kalai simenta ka kam bomla suban klet ban penyo ke jela me gele pura kata galong ba hadin ba ke efficiency haba ke yele ya ka hill state ko batamai ini ka mekhle state kata ka port kala shuhun no tang haka autonomous state kebalong kat kum ka Assam Meghalaya Reorganization Act 1969 kum ka fiction ke beliau ka acts to parliament kadba ka state ke jongi habalang don ka sub state ka party jungi pade ka khan pilihan ya kata kam hun ya kata ngire banyo ya ka state ka pura full fledged state tenang ta ka daw ka shim ya ka kam ban ya hun biang ber ka sokar India da ka ba kala form ye ki volunteer de ki hazar mut ki volunteer ban teng ye ki jingile ye ka state bapura da ka ba hapo ki jingram jong ai hoping ki jong ba aris ki jong ba meshak ki jong ba besta kum ki jong ba rotar kum ki jong uba ba lowing ba ki ba bun ba ngamla ban yo keteng ba kini ya khun ya kata ka state ko pura da ka ba ki persyak ya ka jingwan penkentang ya ka state autonomous state ka atrik April recognize pa ni pau ba Indira Gandhi ka dak ka ba shai ka long nadu nang tay na po ka jaka her halipa o pasilong hadu garrison ground deki hazar ki volunteer ba ki lamayong no full-fledged state no rest kata gijing pata ke choki bade hakata ka por baka Indira Gandhi ha baka kali ha ka por ke jingmut ayu gini ke lama yo te hang tu nakaliang we ni kinung elam chingi ba bibilin do ku mujing tu jongi prano elam hang tu por baki kren yong ka dei kata ka HSPDP ka ba pediang ya ka autonomous state ane ya sub state rei ki ba dawa banyo sundon ya ka full fledged state Gaya kam ka baka party kalale kalong ba parat lais pa tam ki volunteer kila syakem don ki boong ibabu ospier sabun musu don ki badon arbanai don ki balong kum jongi ima bertentan iba daring stone iba klan iba besta batri arfar mut ki don adu ngriu banai ko patok te kalong ka ba shisha pat ru baka jagri jungi kantik baka jela jungi kan mau pas jisi ban ong ba klem ka daw nangai kalong ke ka ba
susi nene kabangi deiru ban wajing ti balai ba haban syak sepatok pi ka kamban syak sepatok watang si benai nene watang si sia si rumo kadai bandon kadawa dekat kini ki san produksi ki rubnai ki arbanai kalong ba kum ka parti habni ti ejing syagi lapa ki yang yele skem triang wadapu hadu ying bandi kalong ban penyo ya ke jela pura bat kata kal urlong sisa bahaga semkat khandai spa ni puwe lengba ka notification nyo ka North Eastern Reorganization Act 1971 berpas ke Solkat India lima ke parliament bala penbena ba NI ka full-fledged state haka arpoi trik jong ubnai January ju kasnem khandai spa ni ho te hangni ngi shagda ba ngi yo artsin ya ka state po me kemudian kong ngi yo ya ka state ribring ngi yo ya ka full-fledged state but ke ga ba penlong ya ban yo ka full-fledged state ka dai ka jing sa sa patok but ke jing ya ki ka no state movement jo ka HSPP ngim la banden ba ka du ga sa sa patok de spam ki khot jung ka leader jung ka bat ki volunteers jung ka regi susi tang kawai bangim la shu ban tho not ye ka kateng jong ki hadu mantai ki life pa tam ki ba dei tang ki be sa sa patok nai khen ni ki ajar ki volunteer ki ba don agi patok session regi yo tang ko ba aspa tam ki kateng jong ki ba ni da priang so mahal don mano banang wan pentip chuka party ya ka ba ki la don mangim yo igi kos ko biang ma ko tu ko por ka don ka skra asam bat bun ki records ki ba labu ya ka kateng jong ki ba sha set patok kala mandong bagi lara no syapo asam bodi state ko bagi yo mangi hadin pat ki lara no syapo jongka office ke jongki te ha jing kli ke jongki ba dong ayu ka dei yangi kum ka parti ban ong abagi la syak set patok kum ta ka jubab ka bashahi ni ke general council manin ap nyutrik jongu December ila rai shahi ka kawai su bangi sngok dei ban ong ba HSPDP mantangi la pan krek ni ke jing tho pan pha su nervous ship insal jong ka megaria hapo ke jinglam jong korot sama hapo ke ni ke MDA government ba mangilu ron lang bakin itu bakin recognize ci gitu ki leader kiba yalam ya kataka movement state bapura bahkan itu yang mai hoping u no yalam barat ba jong ka jala ka jong da ka ba ai ka kerteng jong laga syuti kadai ban ai haka siyap joi ka arpulitik September manusnen ne baga no ka institution laga university laga college ani ka school ban ai ka kerteng ma ula contribute si bone ya gari baga jeri khamtam ka por bolong MDC council pala kata spat li school ula penio lemba ke jinglok EM education u men ba ko por gi par school apo ke sibu jeng tiang non tang ki school ko kham jong ki missionary ke nang saka daw hagane ke jing rakhe lakam dei haka arpoi tri yung January ru namang ngai ba kadai ka year long celebration ka ba kani ka snem ro system kan da bangi han ba ke jing tho ki kwa ba ki recognize kum ki volunteer kum ki hill state fighter kum ki volunteer nang ta ka full-fledged state of Meghalaya ba ki dei uru ban ai ka award ba habangi rakhe ya ka state ho nim ong tang mangi SPDP ki leaders jong ka APCC ru i jukren ka posho ka por ki don hok bakin yo yang ji thu da ne ya kata ka jing ban facilitate ye ki re mangi khamtam ye ma i hoping ku mu noiram jingi bakan itu kerpang ke jalan melia da ka ba ai ka si chuti ka wei na ka snem ha ka jing phano jong i hoping baru ban facilitate ye kini ki volunteers ki jongi ke sa stom lembat i om dai tang ban ai tang ka certificate no henry wat ban ai ka no ka award kum ka jing ka mahuram kum ka jing snoburam ya kita ke sa stom ya ka tawa ban penyo ya ka state bapura ya